Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota. Hakawai ke jingjia ka basno sharkai kawai ke kena ke brang reus tem karta klasak tombor hawai ubriu hadu bakala perta batru bakala ong badhela hadu baka kemi jongka kalawan pet kloi kloi wan penlait ya ka khon jongka na kanu ke jingjia ka basno si bat uni ubriu bale ya kani ka kam ula pet no na kani ka jaka kani kala jia ha East Khasi Hills District haka jaka barang hap haka Medanting Police Station balapan tipru bayakan ni ke kena lalek yalam Shah Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital ban pet ya ka jinglong jingman jongka habayok ban ya keren bat ka kemi bat ukupa jongka ni ke kena loong bamaki kidei ki barang wan sa yeng wai thamai haka ni ka sinong bat uni ubriu ubam itho satya ula lek rung haka yeng jongki bat hadin katukan ipor ula yalam ya kani ke kena syaka yeng badan hajan baru ulat mu ban le ka kam thambor hadu baka kemi kalas ngo ya ka jing kaang jong ka khon jong ka baru kala wan ban pet ban pelaj ya kani ka khon jong ka nakanu ka jingjia ka bas ngosi ka kemi kala ongru bakala yo I ya ka jing persang jong ni brio ban le ka kam ban bor ka khon jong ka bat kala pentip ru bakala I baudok ya ka nakakatien jong ka kalau ong shu bakam itu setia yoni ubriu tangba ulawan hi kumtu ban keli lada dang shet jani batru ulami no na yeng tangba hadin pat layo sngo ya ka jing kaang jong ka khon ka jong ka na kaliang jong superintendent of police jong ka East Khasi Hills uba vix mula pentikna badan kum kani ka jingja batru ni ubriu la suba bawla le ikani ka kam batru bawla pet tangba ki pulit kila itu yo batru udai uba arusau senam karta bat uba nakani ka sinong hi